na banta ki wepat ki jingtip phila ban subscribe ya kane ke channel phasi kanu hikai hadin bakladu no ya kutulop ke bahandru snem kenthe kawe kanu hikai hakerela ke bakerteng ke Elena Buni kala IT lade how to life phasi hadin bakla sya kentai na office ban siwi ketulop hikai school jongka hakoshi koda kerela hadu andru snem kenthe kabla syakri lade kum kanong hikai Saint Joseph LP School kane kanong hikai kadero kadikhot jong ka Thamarasari Diocese Corporate Management kad kum kejing thu kitlong kubor loong ba ka Elena kla absent na school kendiat sngi marla phone ya ka handai la switch off ya ka mobile phone na kadau kejing pep school jong ka keyboard penya jong ka school kilawan wat bat keli na ukpa jong ka bat kalong ru ka kubor ka basnguse na benta jong ki kena school ki bahayeng ki panpau ka jing nguse ka bakrau ha ka bakane kanu hikai klade banyo pedang ya ka khat lailak na benta ki te ki riu tili ki snam de la ong ba kam syam layo satya ya ka jing siu ka bawat tang siting karo ka dau kalong bagi bor penya jong ka te ka school ki klem pha ya ki dokumen ha ka por ka bapiang